Kuble shibune phi baroh ki porlok ki ba page kan ka video ka ba menta te kalong ka ai ka ba pan so si yang ikum ki pa ba nong shong shnong jung ka jala Meghalaya baroh ka wai habangi yo iba katkum ka report bala post de inventory rang ba jung ka sarkar Meghalaya I konrad ke sangma haka Twitter haka por khatwei baje khandai minute haka arpho torik April arhajar arpho Ilaya tu bala don shu sa iwai ibdang yo thamma yakani ka jingpang coronavirus handrai menta ila don hapteng ka jingsha asumar Tela dangi khanlang baro ki bru ka basak ta hauni COVID-19 ke badai na po ka jala Meghalaya ke la kot shika khat arngot kan thop iwai ibla khlad no Tena pdeng kini ki khat arngot menta sa khatwei ngot ki bdang don hapteng ka jingsha asumar la ne active case nakajing syakta jung uni COVID-19 te habang hipai katkum ka report ka baman kasngi ngio iba kibri ki basyakta uni COVID-19 ki badai na po ka jala Meghalaya ki lanang kiu na kawai kasngi syakawai pat handrai ngi kum ki palba nong shong ngim dei banting yakane handrai ngi dei ban sumar bahaya lade bat buat ye ka eba ka sarkar kalpta yangi khanang bangin laj nakajing syakta jung uni COVID-19 kumjuk rungi ngat bangi kerman bakine ki khatwai ngot ki badang don hapdang ka jingsha sumar kin koin no ta ki khandiat sngi da ka jing don rengkat ka jong u blai track and rat u bana jong tam e te tangkine khublai shibun